ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Usamla Freddy Linkoy balapoy hakardan 9 position hakatop top 10 jong result higher secondary school living certificate science stream balapen banadang sian daka Meghalaya Board of School Education. Ulay itu ba umjulay tuition kumba julay lam digiway para khana handai ubu daka timetable lani ubati ya kapor ban krakot batman songkai. Hakajing kan bagabati CTV hakakat santri jumbang arja apsau. Freddy Linkoy badai khana school jong Sacred Heart Boys Higher Secondary School Maulai Shillong. Ulang baha shimet hi ke jinglek tuition kamdan jingmentoi ruam namar lada ngap bahatang ya kijing batai jong kinoi kairu kalabiang ulai itu haba umat ikinu kijing hakapuli puthi ujupan jerap na lagi noi kai ki bajulong ru ki bakloi banyarap lam yu haba upan jerap ban batai ya kinu subjek ki ba das ngau thu ba uniu samla ulai itu ru baudan kijing angnut ban long uling do so blai bat ban skap ya kijing khat ublai na ka bentaban syakri hakabri so obain utrai. Ka kerteng jong kadai Freddy Linkoy ngadai na Shnong Sidli badan sa Nongstoin West Coast Hills District but nga pas na Sacred Heart Boys Higher Secondary School ten kong shap ai ka jing sungu sekadai ya ublai nang bu nang thau belong ka thuai jong ka jing start benong ai buit babha ubra senran yang baro silenter kisni jong ka exam bal airu yang ka jingkot jingkia nama kadai na kadau jong ublai bang la poi saduk kan ka kerdan teng ai ka jisngu ru ya imai ipa kiman kipara ya ki bahing san jonga barot nama ki nong kersan banikong du jonga ki ba sat ong bet yang ba phila bet le bha ma phila teng ai ka jisngu ya ki barot teng ai jisngu ru ya kinohikai para principal jongi namar kidai ru maki ki bala ai ki mense manga khamtam kinoi kai namar dalde ngamla ban ai ndai kadai ka jing start kadai ka jing kai jong kinoi kai bangala ban sungthu bangala ban le ba kan ek exam habang adon kino ki bangam suthu ai hakapor baki batai ki kloi bai ban sengap habanga lecture staff room nang haklasu ngasalit kili bai kumta ngam suthu kan tek sait ya raba janga nak ta kadau nga ai ka jing sungu ya kinoi kai jong aru teng ais kejing sengur ki parlok janga namar pite pi namar ki parlok ki dai ki bahasa language ki badon language pi school tak sawai ru tak ki parlok janga ru ki dai kita kinong ai mensim janga ki kinong kersan janga ki bahasa ong bet janga ong mela bet medon ta kasap wat penan ai kasap teng ai jing sengur ya ki parlok janga te ya ki ru ki ba la don ktil ang ha kadai ka singpoi jonga sakane ka thong teng sungu ki ba ro te ha kana exam ka bamanta ngapoi ngat yo ya ka kedan ba khandai na ka science stream te ngayo distinction baro subject ka ba ha du kadai chemistry yo khandai po nyo thrai kala namar klampat pa ba ngayo khandai puai persen te ngam lek tuition namar nga kersak namar nga sania hakajing kai jong kinoi kai bat namar ngam jumlin te ban lek tuition adu badang red nga sat krek hi betade nga sat bu por kata por nga krakot namar nga la don ni jumlin adu musya bangan bu timetable kata por nga krek kata por ngan song thai kata por nga krek kata por song thai te ngam jule tuition namar hanga tengah semua komba dari tuition rok long kaju hi la dapis ngap tang kai jong kinoi kai kelas tu hi bar koir nama kinoi kai jong hi ki long ki ba klai ban arab adang idon kinoi jing ki bangem suthu te ngaba omane ngabu be kapor katapor ngan krek katapor ngan jong thai te katapor ngan kai katapor ngan trei katapor ngan bam katapor ngan duai katapor parok ngalabu be ta timetable nama kumba sit ong ki brew ki bakrau ki ong kane ka jing disiplin kan era ba phipan poi sha jangai poi phi sha uklor ba pernai
tengah ngai Jakarta tengah but Jakarta adon kijing namar kebong tuition tangba abang adon kinoi jing nga kol beje kinoi kai bakin yarap la menga tiba Thailand kata ngam suthu te kinoi kai ro kilong kiba kloi be yarap te ledang miok fun ro terlap wan beng sha school teng shat lej be nikong du sha kinoi kai ngat don kam kane kijing kane nga don ki doubts kinoi ngam suthu ta te ka rukom khat jangan kalong kumne men step ladang la khithia na du san steng nga sang khat adu ndru steng nap kata lej idon ki jing duai te naman ngasa hostel te nap kata nap wana school tengah sedang khat na du san steng adu nyu steng nap kata ngasa lej duai lej bamja nap kata lapoi khentai baje teng sedang khat biang adu suppose steng ne khat baje adu kata mentah te ngadang dan kuiki plans te mentah tengen apsua jeng kana senam ngan sa sedang biang mentah dang don kana jing terang ban lej bersang balong riniam te nata kadau hapsong shua katok kana senam hapan krek shua nang ta kata nap kata ngan sa sedang biang kijing pule te ka khobor ka kabang kwa ban ai ka long ba wat jule ran ban panjing rap nama dalade pinam la ban ai ningkong siapa pancing rap na ublay bapin baun ayah ka jing start bapin la ban suthu ban ai ta ka jing simpang bapin la ban la te pimde ban ran ban let kli na kinoi kai nama kinoi kai kidon nakap ta jong pi am nakam ta jong no tang ta jong pi te pimde ban le ran ban kli jing kli na kinoi kai neki parlok ro gi ba kham start ban ya pi wat jule ran ban let kli nama dal te pimla ban le ai mat ka wei ka long ba wat ju penut kaya kapor nama kane kadai ka jingsngo jangahi kadai ka jingyo ma jangahi kalong ba rada pi penut kaya kapor menta perang kata por ba pidang la hadin pin sababe ngaruk meta ngadon kijing babe nama ngaklam da lek bahadut kata ngah penut kaya kapor kine kita nata kadang ong ba wajib penut kaya kapor nama hadin pat pin sababe berkata kijing babe kan sane du bat pi hadu bakinda hệ ra san ru nó con ngai không play nhiều play try kan rat ngala yo ban priang ye kan kala pan ye keren ban neu cham jangi u Freddy lung khoi hi long khna balong sungoret namar ide khna ba wan ka long siam ka long yeng long sam ka ba kam dai ka balong ka babet ka ba beng shong no wan ka long yeng long sam ka dok but ka jing snang ka jing krai mat na yeng kala beng palat te kumukna hi ngi ba udon kasap nukong but kabaar kolong ni ba ulong usngoret sisha namar ude upapas na kasko jeni metric ro yo ka 5th position na ka section C jong generate te manta ulwan full fledged kumukna secret heart angne nado pastong ki sngi ban ko ngai eu namar ulale bahasha haskul shabar but Syek cakasa janguru, mar bolong friendly hadu kata, mar bolong sengoret, kejing long kasih jong bolong pen isya kejing long sengoret, kejing buromi bahaya ngasam kamtam ingi noi kai, te tangkatai kolong hard working kawai penukong Freddy hi ulong kena bolong juk dak keren tanre, ukren bolong balany mau kumto, bolong introvert, te henry hapo kelas hi ulong kumu kelas leader. Budan kalong ga leadership school udan ukren ye kabare ban kren but yora bi khna iba khamduna uru te kato ka jinglong jangu kalong ulashim ye ka jinglong nong hikai abangim don aba usngotu ye samlam ki jinglong kijing kisap ki phong ki ba udan ak subject bat ki ke weru bang bakloi ban yarap te saka weru namar ni ka school na kaliang ka school ki boy shiman mission nang neng chong no babun sin kena guan nagalong 99.9% ke lagi economical weak section but kena nong kendong but kawairu ki bawan shiman mission re kemdai ki balong ki shono kembang ki wegi kitien tagalong ki prapo ne ki star mark mo ki wan shiman mission ang ne most of them ki long ki wan na ki second division what ki third division ki dan ang ne and re ki basngot nar kalong ba larpe pipet ki result jingi baman kas na wat ang idon ki kena ki bakum kito way ar bawan kita ki nyau pau ni ki prapo way ar isis nam te
nakaliang ke teamwork jengi ngai le dei noi kai physics banang nong sekiwe noi kai chemistry maths biology bat kiwe ki subject ngi la try borba ikna kat kabang kasap kabang idon ngi sailot but sakawe ngi long ngi sngo bagilong kum gi khun gi jongi ngimdon kata ka jing long biasness na ka partiality le na ka jolong arsab ikna ma te ngakring ngakentu yuwe ikna ro ba sekiwe gi jaka wala phimdon kita ki facilities kum sor hangne amolai ngi nong bai kalong kumde kalong sor mahadu kata ngilong semi urban tengi ba ngakentu ba kna pidai ban shim ya kana kala da school jangi but kna kalong 99% tar kim tuition te kata kalong lada kiyo kamat ngisngom yo lang nya samlang te kasin man kong ba ngi pau no Freddy Lungkhoi ngamnang keren shu but manusnam bajan san reungot ngi mes ya ka list sisimak man kasnam te mata kala urlong te ula kular hiyangi bat ngi na keleng jongiru ngidon hakti ka jat jongo te ka success jongo ka success ka jongi ka de jinga trainer ifar principal fara lister fara tuber perki ba borok ngilong teamwork klem ke teamwork try kono kono gaskuru composition oishno tangkini ngai khoblai kot bok rem bat basno tanap une khuna ulong prepare jinglong lingdo jongo kamlong father mo ngiong no ka balang katolik te kata ka jinglong jongo kolong kayai petang karman bon long Beri wajanai hajing emro tang tak play shibun.